ka General Vocation Kam Hajar Arpusau Nongstoin Diocese ka Vocation Commission jong ka jalan yam Nongstoin ka khot ka wer ya kisam la shinrang bat kenthei ki ba puli ha ka class 7 8 bat 9 ki ba thrang ban long lingdo ni riuniam ban wan sha ka General Vocation Kam ban sha skor ka jing khot jong ublei katarik kan long shipau tarik hadu khat ar tarik jong ubnai Oktober hajar arpsau pors dang haka shipau tarik kan long khandai beje men step por penkut haka khat ar tarik kan long pra shiteng men step kajaka kan long Diocese Pastoral Hall hajan yeng bishop New Nongstoin kabai bam kan long lai spa tengka marway ki jing don kam kabaningkong ki janku bat jan siang thia kabaar kalinti beneng bat jutang bathamai kabalai kopi bat khulom kabasau pliang pela bat shamot bat ki jing don kam cement bantip khambania phila ban phun hakini kinombar pra ar san riu khandai pra ar sau san khandai lane pra khandai nhiều sau riu not way pra way way kublai shubon